sngap kumno penpau Morienho ya ka jing sngo jung u hadien bo rodri la pen iasoh pat ka klub Barcelona. Hadien ba rodri la pen iasoh pat ka klub Barcelona. Morienho la penpau ya ka jing sngo jung u da ka ba uong ngala kren pat rodri pat ngikwa bo rodri wan pen iasoh pat ka klub Real Madrid. Henry rodri wa artatin pat ka jing artatin jung rodri kala pen law yanga pan artatin pan nga ngam shim la kwa shu pan soy ya rodri pat Morienho la ban beng da ka baong hoj rodri ulong urang la kai wa tebet bah Henry ka Real Madrid ru kalong kum ko ka klub ka pau bah ha ka perthei pat Morienho la ban beng da ka baong pa ka Real Madrid kalong ka klub ka pau bah pat shim la don patang uwei ru player ban perkhat arsin haba ka Real Madrid kala temu pakan soy ya uno player te paralog kini kan kidai kita ki jingkren jong Morienho hadien bo rodri la pen iasoh pat ka klub Barcelona te paralog pisno kumno hato kane ka jingkren jong Morienho kalong ka badain pa ka Real Madrid kalong ka klub ka pau bah ha ka perthei par hato ka jingjit jong rodri ya ka Barcelona kalong kata ka jingjit lane kata ka decision ka badain namenta ka lawe jong u te paralog sedrap ki jingsau jong pi hapo ka comment section te paralog menta ka singi tangkine ki video ki bakendiat kublai shibun.